Ki Khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong Press Club kalapan pawi ka jing sosi ka baktang halor ka jing klat no jong Nongthoh Khubor jong ka kot Khubor the Shillong Times na West Khasi Hills District uba Ronaldstone Syiem uba la klat no ha ka step arpu artarik uno pra arjar arpulai hau kurwo ngulem balapa syaka kurim jong uba Ronald ka kong ba ai lang lendo nonglai bat syaki kon kihti ka Shillong Press Club kala nyau tang ru yau senyang ubenhei bau ba Ronald ulano syau sup utiar jong kilat pathai jing tip syaki pait ba nado bau lasdang bantrei kumu Nongthoh Khubor jong ka kot Khubor kenjat chai bat ha All India Radio lapalat khat san snem ya kamet badangsa jong ba Ronald on satep don buram ha ka arpu sauterik uno pra arjar arpulai hau lum jing tep jong ka balang Presbyterian nong pendeng ha West Khasi Hills District